Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Net Foodish. Ordar mapi minwan ramangi hakerdob ying jongpi. Menteri ka Sarkar jalla bakmi ertana changa kai perthai uba apo olingdo ulaong baka jingkan tho jong presiden jong ka Voice of the People Party uba Arden Mela besayamot baka jing perlong kita masa yaput yatem niki concert tak tanga changa pai perthai ka Sarkar jalla bagi de tang ki dawai pen kila pan perkeret iki pai ba nei kambam sap jong sarkar kare tang ka jingkeren tomen habapan phainya yang ka jingkeren jong presiden ka Voice of the People Party uba polingdo ulaong bahadieng ka Sarkar nangka katanat Meghalaya Energy Cooperation Limited katangat jengok kai perthai kadi ka balai ka basai cepat ba nong song snong chong na jela yusyu uloong pakajingwan jing nong ruai ba paunam na risep ni ka silyang duryo bat kam tam e ka jingwan piling u jong unong ruai na ri Canada O'Brien Adam kang sana nong ba shalong mentaka nong ba shalong ba ka jela Meghalaya borogaway kalapau perthai hakmat kinong jengok kai tibadan syaki bai pat kiwi kibawan kanang panjingoy iki jakas jengok kai perthai kibadan hakani rejala pat kibalong pan kom ga jingkan teu ya kayo akot jong ki pai ba nong sok snong hakani hi jela kini ki jingkran kilong kiba khamdan ga jingkit clear kilong very irresponsible statement namar ngingi don da ki jingshisha facts and figures ki bakershan ya kajing persang jongga sarkar ban optimize ban kentiu ya kakam sang perthai bat kawai kaba ngala ban share bat pihang ni kalong ba tang na ka wei ka concert ka jong u Brian Adams kaba ki kita ki bangi ong tangible benefits ki jing mentoi ki bangi la ban yo i kabading kong ngin pechwa tang ya ka Instagram account jong u ka ba udon daki million ginong boot followers but ula post ya ka jingwan ge jong u ban perform hashlong ka babut ba ki brio keleng setlak perthai ki bampa yo sngo ka kerteng jong ka shlong menta ki latip ge ka shlong te kumjuk kumba kilong kini ki we pat ki performers ki lawan sini Alan Walker u ekon bat kum ta ter te kabaar ni ba hakasngi bawan ngila penkup ya u daka jain rendia kaba ula phong ula kup bat u lara shushu ini rendia ban ong ba ki un let ban sam ya ki bandmates bat kini nong ya tray rengkat bat u te kabalai kalong ulawan ru ban yu kejat da kaba ulan ha Shillong airport umroi kaba deihi sakawai pada ka endorsement ya ka airport jongi hangni ha umroi te nalor kata kibriu ki jongi lar pishim na katika concert ka jingthmur hi jongi ki concert kalong ban kring ki tourist shagane ga jala ga jongi ki bayo nong nang ta lapi ong ki ba desha lapi ong ki ba dekwai ba jhur ki ba doni ki stalls ha tu ka venue kini boro kini ki bri jongi bat dang min kasngiru ngarang ye kendu hangni hala mkra ya ki nonggoa ki ba lasa nadu ka concert bat ki barang sa Shillong ban let explore sekwi pat ki jaka hagani ka state ko jongi ti ban ong ba kata kadi ka pin ka kalong ka aka ka ba tokmet namar ki beneficiaries direct and indirect beneficiaries kidaihi ki brio jongi wat ya kani daladi ba kum ka cherry blossom ru ki brio ki ba ju rap bathum ka ba menta ki hakatu ka plot jaka ba ka venue jong ka show ki ong ba ngidang la ba ni kawan ke cherry blossom namar tang ar laisngi jong ke cherry blossom kala cover ya ke ba ki pelut de ki benai akaba rap ka ba tikni ki ba ki pajba ke di bantip bat ngan sa share ya ki detail jong footfalls kat no ki brio ki bawan nashabar but likely
kumbangi pej hakatuga tangai ka concert jong Brian Adams lupa kumba live ho hajar ki attendees ki bro ki bawan hangtu but na kita amduna ya 100% kita ki bro nabar Meghalaya lada way naki upulut tang mar arpo hajar kan katno ka revenue kala wan chakani ka state ke jongi te ndai nak tak tahu ka tourism menta hadin jong ka sarkar bat ka MECL ka balai ka dei ka tourism sector ka ba besar yagi pat ba jong ka ni jala pi hakapor ba ki ut ba ka jingking dam kamlong sngan shu kamlong safe shu ki ong balai ka sarkar ka ngap kumni kamle ai ban repair ya ka ni ka bridge yo ka ja ka ka ba skosi enda ka sarkar kala khang ya ka bridge nak benta ban le ek repair ki ong balai ki khang bangi hab ban up sa kam ni lanungin yo ban cross ka ni ka bridge number ba la khang traffic tang shiliang te ki jo ki breu hi ki ba ong balai ba khang ki school ha ka concert jong Brian Adams kindai ki jo ki breu bala ki play ki school ha ka tugas ngi bat ki kena kim school kim poi sheyeng hadu nyo prabaji benwit ki jo hikin ong ka sarkar bi kum kani ka ba latip lupa bakan don gat kani ka show ka ba he adu laipo hajar ngun ubreu ru dang pai ki school bakin play tingin ya ong ayu kata ka human tendency banwat dong pingin hapan pej ya ka kumanga keren menaki eki tangible benefits te dei halor jong kata ka jing ong jong pi ba kum ka cherry blossom ru ka ba barok khot ngia kwa ba kanong khamjan ngila penlong no sha RBD SA ground Riboy district ka Europe ka ban ka ba tibet ba bun ki ong balai pim man ra sa shalo ngila ra ki sa jingjal sa Garu Hills te kani hi bat ndang la hi ban khampan ba sa ban create ka infrastructure kum kuni ka ban wan mentaha mau khanu ka bangi community kani ka football stadium ka ban ka capacity hadu saupo hajar ngut kibrio kani hapo ngi mang ba hapo jong ka term jong ni ka sarkar pendep no eka te kabut ke planning kelas tang lupa ke basak mentah kalong tang kumno bangin put that plan in pi une turf protector udai uba ke sarkar ke thiet nak benta ba nginyada ya ke yu plang ha ka rukom ke balong scientific kenang ba ka namdan keno ka damage ti kapamut ba masndep kani ka concert ndala weng new turf protector ketu ju kamadan lala ban pendon kambiang kebeningkong kabut ngila da ya ke ground na ke jingjot daka technology kabar new ju turf protector uba dei jong ka sarkar Meghalaya nginta ngi la ban ai kala kladon ki bun ki breu ki bala one man approach ya ka government ban ong bangi rungin ngidon kam event ndai tang hang ni Meghalaya shabar cha north east what cha east India barok koi haba kidon ki bakum kini ki event ka Meghalaya ka dei ko ni ki khnep ligi states ki bala don no turf protector makiru ki ko aban shimwai nangi haba ki shimwai nangi ki seu kala ngi te ka ega bangi pelut tang haba po jongga ar license nem ngila recover ka jing pelut jongiru te kata ka dei ka investment ka dei ka jing thiet kam dei ka jing pelut ka dei ka investment kam dei ka wastage